ki khubor ka batisi TV lawan ra ashapi dak orange Nissan looms hop ho near fire brigade Shnong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shnong ka 3 Olives restaurant bala play nakbentaban shakriya phi hapo ka jingada jong ka bio bubble antivirus coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka jakai le kai bapau ha Shnong bala yada na ka bio bubble antivirus coating bala le da ka Meva Enterprise ka jing ang nuot ka bala de ki phau Snem jong ki pat ba than Khatarshnong ban yo e ka Surok Rong hadu Shnong Khrang ka badai ka wei ka Shnong pedeng jong ka than Khatarshnong borok ka wei kala urlong minta kenti da ka jing shem jingkit klie barat ba UMLA ka Sora constituency uba Gavin M William hakalai po terik kula lengkot arajar arpoi uni UMLA ka so raw lahir ban ni pli ka Surok ka ban pni so sendon ya ka Shnong war hadu Shnong ka bolong san kilometer ya ka bala mang tengka na ka skim sarkar pedeng ka Central Road Fund ha ka jinglot ka bolong lai klur nriu pusan lak tengka ka Surok na mau kudong Sya Khatarshnong gari Surok bela rimtam ha ke jela bat la sorbe ya gani Surok nadu Snem kat kendai span rupau nadu badang hap lang ha ke jela Assam ka jing penrung skim ban chnai kani kalayai tulun na Snem sya Snem tat hadu kani ke kenti ba la la penpoi Surok Rong sya du Shnong Khrang Kibalai sakilang kini kesengi kentop ya uba ti G Nengnong sekretari Sarkar Jila uba ketnat PWD Roads and Building uba PS Tensong BDO ke Khatarshnong Laikro CNRD Blong uba AM Freeman Singh CM ke Hima Sora uba N Shabong Rangba Shnong Khrang lem bat ki officer ketnat PWD Roads Sora Division nang ta kinoi lam Shnong bat kiwe Dau bidala perasan syaliha hagidu Snem ngisau ba kini ki serbe kilaya nagadu nang te na mau jrong hadu ang te anong ba mau cu cabangim cemla ban pendem hadu kani ki bangim kim ngimpala ban pendem hadu ang te anong ba mau cu bat kapan kan mau ru yanga habang kan mau ya ki Snem ki bol lengo ba ya kani Surok menjiwa nama lengba jong ipi Sangma ibaha kapol be longchim minister Snem khandai spa phra pheu khandai ilawanda ka helicopter hangne apo jongani ka Shnong badagani ka Snem ru kalawan ai ka jingleman yingi kum ki pan jong ka Khatarshnong hi barok wei balang ba jong ka stul jong i ngiken mau bai laong ba ka wei ka ski ngan num wan chu dah ka helicopter Henry ngan wan dah ka kali bat ka pun kan mau ru yinga bat yingi ki pai ba jong Khatarshnong balang ba jong chief minister AK Molong house nam al hajar wei ilawan yawan play ya ka Surok nang tai na walwa hangne apo Khrang yawan sedang banti man ngisau bang la yai lengbai kini ngisni Snem kiba menda ngisau bang ni Surok kalada pura mendai Snem kaladam kumban de Snem ai nadu bala selbe yaga nadu kapol jongga solgal Assam nama dang ngisau kman habang idon haga ni si kabalong si hakaba ngiju Snem ya ki ai baro ki jing Snem ki jongi handai kala jia bat ulong lengba jongani kapol haba baro ki sekilang bela yo lengba jongi chipkas emergency jongi ila yo ban kabribon bela yo ka Surok kabalo ba hon kumang liu i
balang ba jonga sakando ru kala yo ya ka surok menta kala yo ya ka surok lang ba jonga surok rong nama ka dang yo ipat ba po jonga tan Khatarshnong kum mangalong kadon kum basan bau sao sam rotli Shnong nama ka dang idang dong bun Shnong nama dang asokmen habang adon kum hakan kasi lang ba jong pi ki London ki London ki jong khamdam jong ka piduludi ngasau komen namagata ba langba jong ani kapol ngasem ba pinkan maulem bangi dang don hapo jong ka tan Khatarshnong ki blang hap ban ya ki jan hadu hakong tong ban Khrang ban hap ban kit ya ki marep ki jongi ki dang long hadu kumbasau san kenta ngidang hap ban kit daki bolmet ki jongi namada on isokmen balayo kande kumangali tu meneru bahapa mau cucat kum ngajing serbe lengba jong isim minister jong hakapo jong sorga asam kabla serbe hadu nong ba mau cuin hanai ngai sem balengba jong ni kapol ka menta ban ni kelmenru balengba jong pi nadu ki rangbai ki minister ki bladon ka ni kapol ban piningkin maulem biar ka pagila ban pendem bagalong ka jing mentoy yang i hapo juga tan Khatarshnong ngakarpat ya i emali brong nomor kumula patai da orang Shnong Khrang bagi dang bun ki Shnong ki bampat lai surong hakan ni por dang hang ni hapo Khrang dan karpadi ban soba ban perkhat lem na ka benta tan Khatarshnong ka brehi hapo ka himasora ba pinsim kialem ban penyok Surok cu siakini Shnong ki marjan jong ani Khrang Khrang makin sok hakit kaba di ngamdon ni kan por ngai kublai ki engineer ki blakit khia ban sorbe kan Surok ban nyarap lem ban penma penitenat ni Surok tak adu ban siang rong bada ke jeng itrai sitom jong kine ki officer jong ketenap pibludi ki badu thiak du dem med batfi kumno ban plan kumno ban perlongkam khamtam ya ban pensuk ya kalek kawan bat menta long kala urlong bat kandang yai urlong susu lengba ke jing ya trai lang jong pi kum ki pai bat nong Shnong ki khle nong Shnong rengkat bat unong mikmat rengkat bat ki officer jong katnap pibludi namar ngiyo iba ki bobun hi kiliang teng nakaliang jong ki pai ba nong Shnong ngisu kwa no dei ong ka tin ba mla te bantei ya kanong ba rum tang sisngi dei da ke jing ya trei ke jing duryap lang ke jing trei lang nakawe ka Snem shakawe ka Snem ki lanti ba ke jing ya trei lang jong pi bat ki officer jong PWD rengkat bat unong mi khmat jong pi ban la ban push ban penbor ya ke bor sarkar ngatharai bakane ga Khatarshnong area jongi nakawe ka Snem shakawe Snem pinang yo susu ya Surok ka babit ka babyang kanang bakan pensuk ya ke kit ka ba ka lej kawan jong pi kum ki pai ba nong Shnong ni siau don bok sibun namar hiyo UMLA ubadang samlah ubadon kijing sempang ubat ngap ye kijing ut jing nam bat ubaju ye trei lang bat pi kum ki pai ba nong Shnong jang kan ka tan Khatarshnong lah hakan do ko benta lah kalong hakat snu pha lan ne hakat snu si hakik kia kasyon bakane ki pai ba nong Shnong ki ma hendrai kumunong mi khmat udon rengkat bat pi namana kaliang jongi kum ki sakri sorkare long isi pun telun ya kakak ngidon kampat ke jing ye trei lang
kejis nok tilang jompi kum ki pajba nong Shnong ngakwa ban pen ken mau lightly ki ai kiba teng ngi ngim jupoi perkhat dei don lai jat ki jinglong jom beriu hak dek pertai tongin susim no sanis than Khatarshnong benengkong long kejat beriu dan ki jinglong kalong ba don ubadem duriap bantrei badon kata kemesin jong jin kle bantai ban penbha ya kalong beriu kuman beriu ya Shnong katau ya ke imlang lang bat ya kan kata barok ubaan pat jet jinglong beriu kalong ba busua tang ban penjat kita pergi orang keten parang destroyer pengat penklem kideng kisi ti ya kalum kawa tang ban mentoy ialah desimet bat ubalai pat uta udai ubu supet long muka dabe kal sekamon tiak sekamon dabe sekadiang tiak sekadiang kum kita kidai kira itu ki besuka tang ban sim kabur na basuk namar bata phi kum ki nong Khatarshnong kan mau long de bandon kan men sim nan de ki jinglong ba kum balong uneu bonengkong dem durek minot top don kata kemen sim jong ki jing ngeu ki kle ban jala ka jong ki Shnong ka than bat bante ban penbha Habis Hadien lagi ni Snem ke belalit na, kani ke Surok mau kedok Khatarshnong. Kalau kau ini ke Surok ibarim tam hakan ni katan, bat las dangmat pentlay ini ke Surok, nado baswa kami galia, kejela jungi kanyo ya ke statehood berpura. Kumala ong meneh khamat di Rong Shnong, Joko Khrang. Ya kan kita Surok las dang produk naduk upor ka sarkar Assam hai Snem khatnai spa de puai kini Surok katun ni so bun Shnong hagini than kum ka swer ka maura ka mau tha tien ka ksat ka warwar ka Khrang ka kong thong ka mau suit bat kiwi Shnong badan marjan kini Shnong gilong ki Shnong ki ba karap karyang kajur bha kabakentup iki marap kumula terpan usensar useng bat kiwi de hakis ni Snem ki belalik no yakan ki Surok ina sedang ban pentrei hakis ki ba pher ban siang rong nak state plan nangta naga rural infrastructural development fund RIDF ya balasan nang nambat but sempala penpoi rong sedu senisa Khrang tinrei hagini Snem ding ba kating tristom jomgi local MLA jompi ba mana kapon ni saya but din ni scheme ni kitai nilala menjo sanction ni mentan adu ang pawai adu option kilometer hak scheme Central Reserve Fund kebala sanction dari Sarkar India ke Ministry of Road Transport and Highways bat yang jing tray la sedang haus nam Al-Hajar khatandai habanai miek mula uni engineer menya khmat bala pentray di ba pensai bor langshar bat kumapi mental ada ban siang rong bawa 1 kilometer Hakan ni kapor nga adap daw jesu ben lu bon pitip sipai ba maka sarkar ang ba katanat pildi kalala man pendap ya ka Surok saksyan kabadon si ibay 0.5 kilometer na ka scheme PMJ-SY but how ni benar Februari ni kerman scam mangila no ban pendap ya jing siang rong jengi na menta ka tuka benta ka barang sa ban pen poy ya Surok rong hadu Shnong
kong tham kani kan pensuk sebun ye kibri hakalek kawan bat ru kan penkiu ye kayo kot jengki hakini Snem banwan nang ta kumapi mentaru masendong na ting apa mokodok sini sepo segini kita sini pilih ban dulu ka portion dulu 0 hadu 1 km nilala ban sanction nak skim PMGSY bat ka jingkre jong ni Surok kadang niat menta syat khmat bat ngit skamba hakini ki penai banwan ngin sala ban pendam no eka kumangite boro ba Surok kalong ubut lom jong rai kapal jong nong song Shnong haki caka ba pher namar kata kajing pendap an siang rong yang ka Surok kan pensok sibu ni kibrio jong ni Khatang haki liang boro kum hakalai kawan kakit ka ba kapang sitkam kapuli kaputi badru hak ba punpai ki marap jong phi kumbalong hang nang sikiyo ki hat ki bamanjam bat kini Shnong kani kan hirap sibun sikadai ban kintiu ya kayo kakot jong ni Khatang jong ilong song Shnong jong ni Khatang ki pon manangwan kani kalong Surok jong phi ki pai ba namar kata akan tui phi baro bopin sim ya ka bat kam kinti ya ka Surok jong phi na ka ba phi sumar pat benam penjat ya ka dei pin sim ya ka kum kanong kinti jong phi kumulong mene di engineer haka jingkan pli jungi yang baka kong thong di gawin ki Shnong ka blapau ka map jungri India batru haka katurni ki benta jong perthai kilatip sepang ka jinglong kerpang jong ni ka Shnong klalong shisha ka jingang not ka bala Snem jong ki paiba shakana ka thai namar kumangi so thuhi kumagina ong ginang kren hineru shakma baka Surok hi kalong ubulum nakabenta karoi kapar kajong habang yan jor hagini Snem ki baladem ban menta on dalala ban pendep yakani ka Surok ngangej kem ka jingkala ka blabun bat kensan super pernai ka Shnong ka thau ka jongi Perangangit kem balingba kani ka Surok kandala shisha ban kentil ya kayo ka kod jong ki pai nore shakani ka thain ka ba I ka jong hoy ngimla ban len kumla kren kinong kren hene shakman kani ka Surok mau kodok Khatarshnong kabadan kumba alpsan kilometer Klade kawai na pedeng ki Surok ki barimdo tam hakane ka jela ka bai ke jongi bala pelsyang man produk nado ki pol sarkar Assam parambangi yosngo ya ki skim ki bala penbana na kaliang je executive engineer henne la shimpor bon teli ki Snem ban penpoi ya kata ka Surok hadu kane ka Shnong ka bai ka jongi bahani ngapor bomenta na kaliang ka jonga sonai kublai du kumju ya I kontraktor ba pensai bolang share habangi pek ya rekom trei ya kadika kam kalong ka ba itanat ba kham tam ni sokumen shibun belala pendep ya kadika kam hakapur kapapiang berkemangila yo so na kalian secretary ya kani ka Surok labai pisa lemba ka Central Road Fund haga jingbei pisa ka brakot syaka laikulur nrupsan lak banakalyang ka jonga kumunang mikmat jong kani ka konsumsi ka bai ka jong surun ai ka jingkublei ka pakarpang ya umentri rangba jong ka jela ka jongi so konrod ki sangma iba Preston Tensong ibalong I Deputy CM ibarai Pedro ya katanat Pildi Roads kumju I Skepri jong ka Pildi ki officers nado I Chief Engineer SE Executive Engineer AEE JE but kumju ki field staff
bat kumju ya kirang ba Shnong bat ki pai ba kelum lang ki bala ai ya ka jingi trai lang ban pen ulong ya ka ni ka skim ka ba ki pai ba kila ang lut lasna handai ka ba so thamula ka long ba hagini isngi ki bala dep ngalayo i lingba kilat pathai kubor balingba ke social media haga jingra ki Republic Day hangte ya Shnong kong thong haga ba lawan da u Professor Rakesh Sinha belong u MP Badan Burom jong kari ka ba i ke jongi nyoi hang tu beladan wei sama rangba naga Shnong kong thong bala kam bai kani ga skim na do nang tena war shadu Khrang barkum ju ya kata ka Surok nang tan lai mo siang sha sokundu balawan ra do uta Henry ngakwa ban pen shai shapi ki pai ba jong ni ka thai ba Hadien baka sarkar MDA ga jongi kala shimti ya ka sarkar Snem arajar khatpra ni so thu bakum ka sarkar ngila prioritize ya southly ki sector ki ba khamadu ka health sector ka education sector ka road sector bakum ju ka water sector mangi so thu bakini ki southly ki sector ki long ki ba khamadu ban kin tiu ya ka jingrong gm ka jongi shakane ka thain ka jongi bade halo kata ka nongrem mana kalyang ka jonga kum nong mi khmat jong kane ka sora constituency ko ba e ka jongi ngala khot ya ka meeting bat ki officers jong ki tanat ba pher bat kerpang jong ka tanat pildi barhabang ngala khot ngala pan ki estimate ki ba pher par ba sosi ha ka to por omdan ka weru ki estimate ha ka ba de bat kane ka Surok shini sha thain Khatarshnong Tini so tu hoi na kalyang kajong tu samarang ba lesi hagajing shida kajong u lani hagajing siapen so tu bakla hanu lakum pen bana kulmar Henry masun ong ba lala day berabu ikata ka memorandum hato Snem aljar khanyo hajing sya kata ka skim la de benyo ndu u financial aljar khanyo khapra ka estimate la de bandan lada klaim dan ke estimate omla banyo ya kanono sanction lingba kano kaski rengi dokumen shibun maha to port hapo ka JLM jong executive engineer ke jongi ba kibi makdo Hadien bangila yoi ya kata ka jingang not da shisha jong ki paiba sakane ka thain ki angnot kata ka Surok ka bobet pobiang hapo ka JLM ka jongi ngila itre ringkat lang ban la pelchang man frame ya kata ka estimate ha ka por ka balingkot rangam bakla ha benai September jong Snem aljar khapra kila frame ke estimate a forward shati shapo pildi headquarters pangi dokumen shibun pa kumla pen banana ka leng ka jongi bangila yo ya ka sanction ha ka khal tarik upra ba khal arajar khapra bangin chupen snow bangin chu ai memorandum kalong ka kam ka basok Handai banyo sanction ya kana uno scheme kam de kakam kabasuk de halor kata ka nongrim bana kalyang ka jonga ngajiong kano garoi ka par ni sautu ka dan kam ya ka je trelang ka jinge snok tilang nado ki ba hajrong do hado ki ba hapo do barwai de ba kana ka scheme klade ka jinge don tilang nado the honorable CM jongi honorable deputy CM ki officers nado is secretary CE hado ki G level berkumju ki field staff ki beladan ya ka benta ka Khrang ban penyo ya kanika sanction naga benta kanika Surok nado nang tena warwar shadu shani Khrang berkumju ya ki wegi ki skim Surok ki ba naga liang ke jong pi kum ki paiba lese pi dang saki ya ka ongoing progress jong ki Surok ki babut hakani ka constituency ka ba I ka jongi hoi ngimla banlen kumala kren hene khamtam nakaliang jang ramba Shnong bat kumju nakaliang jang pa im Freeman
berepek ya ki himasora syagane ka thain Khatarshnong ka jongi dang bon tali ki Shnong ki bana ka liang jong ki paiba ki dang angrot ya kata ka linti singkin ka bobit bobiang barondang asim jingkai habaro ko ka konsumsi ngadang don sakomba sapu altali ki Shnong ki barang don kam banyo ya ka Surok ka bakpaka ki ba hadu kini singi ki por bomenta ki dang long ki unconnected villages but na pedeng kita ki sapu altali tang chani sa thain Khatarshnong kidan kumba life sautali ki Shnong the kam nei ka kam ka basuk ho ngi so thu habai dei batang kani ka sora consultancy ka jongi akwa ban pentip sapi kum ki paiba ba penshai bangidan ya ka roleng ka bakumba sispa nyopuar kilometer habaro kawai kani ka sora consultancy ka bai ka jongi bangi so komen sibun ba Hadien ka jingshimti jong ka sarkar MDA Snem aljak khatpra hadu gini ski ki por bamenta nila yo sanction ban pen baling ba ki skin ba pher lajan kumba khandai pho kilometer